Ka bynta kaba ar. U Sam ynda u la dep ban thoh ïa kata ka shithi, u leit ha khmat ïing jong ka Lily. Ynda u la poi hangta, u la ai horn ïa ka cycle jong u. Ka Lily haba ka ïohi ïa u Sam, wut ka leit ban shim ïa kata ka shithi na ka kti jong u Sam. Bad ha kata hi ka miet ka Lily ka leit ban kynduh ïa ka Safi. Mar shen poi ha ïing jong ka Safi, ka kynduh ïa ka kmie jong ka Safi. Ka kmie ka Safi. Lily, kumno phi long? Phi te ba don jingtip lut shaphang ka shnong, kumno ka shnong jong ngi ka long mynta? Ka Lily ka pynphai ha kata ka por. Ka shu biang hi kong, kam don ei ei ki khubor kaba phylla. Nangta, shaei ka Safi? Ka don ka kot kaba wan na skul bad ki thoh ha ka ktien phareng. Ngam sngewthuh sngewthaw ki thoh aïu. Nga shu kwah ban pyni ïa ka Safi ba ki thoh aïu ha kane ka shithi. Nga te ngam sngewthuh English, tip ki thoh aïu, ka kot aïu kane kaba wan. Nga shu kwah ban kylli na ka Safi. Bad ha kum kata ka por, ka Safi ka mih na la ka jong ka kamra. Bad ka ong ïa ka Lily ha kata ka por. Kong, kumno phi long? Nangta phi donkam aïu mo la kata por? Tip kein Safi, ka notice aïu kane kaba wan na skul. Ngam sngewthuh sngewthaw, mynne nga plie ïa ka school bag jong i khun jong nga bad nga lap ïa kane ka jingthoh. Ngam sngewthuh sngewthaw ki thoh aïu. Na kata ka daw kein nga wan ban kylli na phi ba ki thoh aïu ha kane ka notice. Bad ha kum kata ka por ka Lily ka ai ïa kata ka copy jong ka ha ka kti jong ka Safi. Bad ka Safi ruh da ka jingshalak ka shim wut ïa kata ka shithi bad ka thep ha pla jong ka. Bad ha kum kata ka por ka shu leh mynleh kumba peit ïa kata ka jingthoh ha kata ka copy. Bad ka da ong artat. Ki khlem thoh kaei kaei kaba phylla na skul, hynrei ki shu kwah ban ïathuh ïa phi ba ka khun jong phi ka khlem wanrah ïa ka kot jingkheiñ mynta ka sngi, na kata ka daw ki thoh ïa kane ka jingthoh. Tang kumta hi, bad hadien ka la kren kumta ïa ka Lily, ka rung sha kamra la jong. Ka Lily ruh ka wan bud nadien jong ka Safi. Bad katba ka Safi bad ka Lily ki dang ïathuh khana kumta, kata ka meiduh jong ka Safi ka shu peit kai na kyntong ïa kata ka jingleh jong kine ki arngut, ba ki ïarkhie, ba ki ïarymmuiñ. Bad ka Safi ha kata ka por ka plie ïa kata ka shithi bad ka sdang ban pule ïa ka. Safi, ngam nang shuh kaei ban ong, kaei ban thoh. Nga ruh ngam lah ban im khlem ma phi. Bad ngam ju khmih lynti ba kum kane ka jait sngi kan sa wan ha ka jingim jong ngi. Nga la bishar, nga la pyrkhat sani bha ïa kane. Bad nga tip ba kiba ha ïing ha sem jong nga kim lah ban pdiang ïa kane ka jingïeit hapdeng jong nga bad jong phi. Bad kumjuh ruh na ka liang jong kiba ha ïing ha sem jong phi. Ngi don duna eh ka lynti ba ngin jied. Kaba nyngkong ngin phet na ïing na sem jong ngi. Bad ngin klet ïa kiba ha ïing ha sem jong ngi, ngin klet ïa kane ka shnong jong ngi. Ne ka lynti kaba ar ngin sngap ïa ka jingong jong kiba ha ïing ha sem jong ngi. Bad ba ngin klet iwei ïa iwei bad im ïa ka jingim kaba thymmai. Hooid, ha kito ki por kaba ngi ai ïa kata ka jingkular kaba ngin im ryngkat, ngin ïap ryngkat, lehse ha kato ka por ngim pat sngewthuh ïa kata ka jingkordor jong kata ka riti ka dustur ha ïing ha sem jong ngi. Safi, ngam kwah ban pynsngewsih ïa phi. Bad nga ruh nga ïeit eh ïa phi kumba phi ruh phi ïeit eh ïa nga. Lada ngi im ryngkat ruh kan don ka jingjah burom. Bad lada ngi ïap ryngkat ruh kan don ka jingjah burom. Nga la ïohi ïa kata ka jingtieng ha ka khmat jong i mei jong nga. Bad lada kata ka jingïakhlad jong phi jong nga kan wanrah ïa kata ka jingsuk ka jingkmen ha ïing ha sem jong ngi, te hato ngim lah ban aiti ïa la ka jong ka jingim jong ngi na ka bynta ka jingsuk ka jingkmen jong kiba ha ïing ha sem jong ngi? Safi, wat nym sngewthuh bakla ïa nga. Wat nym mut ba nga la tieng, ba nga la kynran dien. Ka jingrwai kaba khatduh ngan ap na ka liang jong phi hi. Uba ïeit eh jong phi, u Sam. Ka Safi marsien pule ïa kane ka shithi kaba la thoh da u Sam, ka long kumba theh um halor ka rong kaba ka dang shu dep ai. Ka dum kynsan kata ka pyrthei jong ka. Bad ha kum kata ka por ka shim ïa kata ka syngkhlieh jong ka bad ka ïam ha kata ka syngkhlieh jong ka. Ka kwah eh ban pyrta jam, ban ïam jam, hynrei kam nud satia ban leh kumta. Bad ha kum kata ka por ka kmie jong ka Safi ka pyrta ïa ka Safi. Safi, pynkhreh ja ïa i pa jong phi. Ka Safi ka pyrshang ban buhrieh ïa kata ka jingjaw ummat jong ka. Bad ka nguid ha lade ïa kata ka jingsngewsih, ïa kata ka jingkthang. Bad ka ong, ap mei, nga la wan hi. Ka Safi hadien ba ka la khat ïa ka ja na ka bynta jong i pa jong ka, ka ai ïa kata ka ja ha i pa bad ka ong artat, Pa, shim kane ka ja bad kane ka jingtah, bad lada phi dang donkam ïa nga, nga don hangne hi. Sngap shane khun, nga donkam ban ong ei ei pa. Ngi la ong hooid ïa kito ki shynrang. Hadien 10 sngi kin sa wan ban teh synjat, bad thik hadien 20 sngi kan sa dei ka sngi ba phin ïathoh. Mar shen ïohsngew ïa kane ka khubor, ka kjat jong ka Safi ka la dap da ka jingkhynñiuh. Ka sngew ba ka shyntur jong ka kumba set sbak da u maw. Ong shuh shuh u kpa jong ka Safi ha kata ka por, na ka liang jong ki shynrang ki kwah ban ïathoh noh kloi kloi tang hapoh 20 sngi. Shu don bok nga pan por na ki, bad nga ong ïa ki ba ngi ruh ngi donkam ka por khyndiat ban pynkhreh. Lym kumta te tang hapoh 15 sngi ki la kwah ban pyndep noh ïa kane ka kam. Pham don jingeh ei ei em khun. Ka Safi ha kum kata ka por u ryndang jong ka u la rngat sbak, kam nang shuh ban ong ei ei ruh em. Ka sngew ha kata ka por ba kata ka jingkhia jong kata ka pyrthei ka la ban lut ha ki tyrpeng jong ka, bad ki kjat jong ka kim lah shuh ban shah ïa kata ka jingkhia. Ka Safi ka rung da ka jingsngewsih sha ka kamra jong ka. Ka shim ïa ka syngkhlieh bad ka buhrieh ïa ka dur khmat jong ka ha kata ka syngkhlieh, ka ïam beit dohnud ha kata ka por. Ka ïam da ka jingjar jar ha kata ka por. Ka shim da ka syngkhlieh bad ka set ïa ka shyntur jong ka, khnang ba kata ka jingïam jong ka kan ym paw shabar. Ka set ïa kata ka jingsngewsih jong ka ha lade. Bad ha kum kata ka por ka kmie jong ka Safi ka la pyrta ïa ka Safi. Safi khun, ale wan bam ja lang bad ngi. Bad sa shisien ka Safi ka la buhrieh biang ïa kita ki khmat sngewsih jong ka. Bad khop ka mih ha kamra shet, shim ïa ka pliang bad ka khait ïa lade ka ja ban bam. Hynrei shaei shuh ba kan bam, kam lah shuh ban ktha ïa kata ka jingbam jong ka, kata ka jingsngewsih ka la ban eh ïa ka ha kata ka por. Kaba nyngkong kata ka shithi kaba ka ïoh na u Sam, kaba ar pat kata ka khubor kaba sngewsih kaba la pynbna da u kpa jong ka. Shaei shuh kan thngan, shaei shuh kan nang lah ban bam. Bad hadien jong kane ka leit sha kamra thiah ban thiah. Baroh shi miet ka ïam beit dohnud ha kata ka por. Hateng hateng ka dait la ki jong ki kti jong ka khnang ba kata ka jingïam jong ka kan ym paw shabar. Hateng hateng ka shim da ka syngkhlieh, ka set, ka buhrieh ïa ka dur khmat jong ka hapoh jong kata ka syngkhlieh, ka ïam, ka pait dohnud hangta marwei marwei. Bad hateng hateng ka khie na jingthiah jong ka, ka shong ha madan. Bad hateng hateng ka shim ïa kita ki gift kiba la ai sngewbha da u Sam. Ka kdup ïeit ïa kita ki gift bad kumne shi kumne ka phai sha ka diang, ka phai sha ka mon, thiah thiah ka khie khie. Bad kata ka miet jong ka ka la kut noh hangtai. Mar shen khie thiah dang step wut ka leit sha ka ïing jong ka Lily. Ka tied ïa ka jingkhang jong ka Lily ha kata ka por. Ka Lily ka plie ïa ka jingkhang. Kong, sngewbha ban leh ïa kawei ka kam na ka bynta jong nga. Leit mynta mynta hi sha ïing jong u Sam. Sa phah ïa u ban kynduh ïa nga ha ka por 12 baje. Bad mar shen dep ong ïa kane ka kyntien ha ka Lily, ka leit phai biang sha ïing jong ka. Ka Lily ha kata ka por ka pynphai ktien ïa ka Safi. Haba kumta haei ngan phah wan ïa u. Ka Safi ka phai biang sha ka Lily ka ong, sa ong ïa u tang kumta u la sngewthuh hi haei ba un wan. Thik 8 baje mynstep ka la dei ka por na ka bynta jong u Sam ban leit sha skul jong u. Ka Lily ka dang ap ïa u Sam lano un wan na kata ka lynti. Ka por ka la nang ïaid 9 duna, hynrei haduh mynta ruh u Sam um pat wan. Imat ha kata ka sngi u Sam un ym leit skul. Bad hadien kumba khyndai shiteng ei ei, ka Lily ka la ïohi ba ka Safi ka la khreh. Hamar hangta hi ka Lily ka ong ïa ka Safi, mynta ka sngi imat u Sam un ym leit skul. Namar naduh mynne mynstep nga la ap sah ïa u Sam, hynrei u khlem wan satia. Ka Safi ha kum kata ka por ka la kyrpad biang ïa ka Lily. Sngewbha se kong, kumno re kumno leit sha ïing jong u Sam bad sngewbha ban ai ïa u ïa kane ka khubor ba un kynduh ïa nga ha ka por 12 baje thik ha kajuh ka jaka kaba ngi ju kynduh man la ki por. Namar ka donkam eh ïa nga te ban kynduh ïa u Sam. Sngewbha kong, sngewbha mynta ka sngi, kumno re kumno sngewbha ban ïarap ïa nga. Nga donkam eh shisha ïa u Sam. To to ngan pyrshang ban ïarap, ka ong ka Lily ha kata ka por. Bad ha kum kata ka por ka sei ïa kawei ka copy na ka pla skul jong ki khun jong ka. Bad ka leit sha ïing jong u Sam. Bad ynda ka la poi ha ïing jong u Sam, ka la pyrta ïa u Sam. Sam! Sam! Bad ha ka jingkyndit jong ka, ka kynduh ïa ka kmie jong u Sam kaba i Daini bha. Balei ko Lily, pha donkam aïu ïa u Sam tang step tang step kumne? Ka Lily ha kata ka por ka la jubab ïa ka kmie jong u Sam. Nga mut ban leit sha ka jaka bylla hi, Tang ba ka wan kane kawei ka shithi na ka skul jong ki khun jong nga. Bad namar ba la thoh ha ka ktien phareng ngam sngewthuh sa thaw ki thoh aïu. Kumta nga wan ban kylli na u Sam ba ki thoh aïu ha kane ka notice. Bad ha kum kata ka por u Sam uba ïeng halor ka ïing jong ki, haba u peit shapoh u ïohi ïa ka Lily. Khlem pynslem wut wut u wan ban kynduh ïa ka Lily. Ani kong Lily, ma phi mo, phi donkam ïa nga, phi donkam aïu mo kong? Ka wan kane ka notice na ka skul jong ki khun jong nga. Bad ka wan ha ka ktien phareng ngam sngewthuh ki thoh aïu. Kumta nga wan ban kynduh ïa phi ban kylli ba ki thoh aïu ha kane ka notice. Hamar ha kata ka por hi ka Lily ka plied ïa kata ka copy. Bad u ïohi ïa ka jingthoh ba la thoh hangta. Ka Saphi ka donkam ban kynduh ïa phi ha ka por 12 baje ha kajuh ka jaka kaba phi ju kynduh. Ka Saphi ka la mih na ïing bad nga i khuslai bha ïa ka. Bad ka kwah eh ban kynduh ïa phi. Ki thoh aïu mo hangto, ka kylli ka Lily na u Sam ha kata ka por. Bad u Sam u la pynphai ïa ka Lily. Namar ba ki khun jong phi ki hala than ha skul. Kumta ka wan kane ka notice ba phin khmih bha ïa ki khun jong phi. Uff, nga la thait shisha ïa ki khun jong nga, katno sien katno sien ka wan ka complain na skul. Bad hangta hi ka mih noh na kata ka jaka ban leit phai sha ïing la jong. U Sam ha kata ka por wut u kiew sha kamra thiah jong u. U la khreh ïa lade bad u mut ban mih na ïing ban leit kynduh ïa ka Saphi. Ha kata kajuh ka jaka kaba ki la ju buh ban ïakynduh man la ki por. Bad ha kum kata ka por ka kmie jong u Sam ka ong, balei khun? Balei shaei men leit? Mynne me ong ba mem sngewkhlaiñ ka met ka phad. Mynne me ong mem sngewkhlaiñ, mem sngewkwah ban leit skul. Mynta pat kynsan kynsan ka mih ka energy ha me. Em, em mei, nga shu kynmaw ïa ka kam kaba kyrpang bha mynta ka sngi. Ka don kawei ka post ka kam sorkar bad ka dei last date mynta ka sngi. Kumta nga leit ban pyndap ïa kata ka post. Ka kmie u Sam ka pynphai ktien ïa u Sam ha kata ka por. Ngam tip, tip jia aïu ïa me. Ka bam mem dep ju bam bha mynta. Ka skul mem ju leit stes da. Bad ha kum kata ka por u Sam la kdup ïeit ïa i mei jong u. Bad u ong, ym don ei ei te mei, phi te phi shu pyrkhat ïa kiei kiei. Ngan mih noh mynta mei, nga la kyrkieh eh ban leit sha ka cyber, ïoh lap ba khang sa kato ka cyber. Bad ha kum kata ka por u kpa jong u Sam u ïohsngew ba u Sam u don jingleit. Bad u la pyrta kata ka por. Sam, khun, shaei men leit me ong? Em pa, don kawei ka post kaba lait, ka post ka kam sorkar, bad nga mut ban leit sha cyber ban pyndap ïa kata ka post. Bad hangta hi u kpa jong u Sam u ong, ap, nga ruh ngan leit ryngkat bad me. Shim une u shabi jong ka bike, me nang start ïa ka bike, nga nang phong sop. Bad hangta u Sam u la pyrkhat, nga la kut mynta ka sngi, shaei shuh ngan leit ban kynduh ïa ka Saphi. Bad haba u Sam u start ïa ka bike, u pynshong ïa u kpa jong u hadien. Bad hangta hi ki leit noh sha kata ka cyber. U kpa jong u Sam u donkam ha bank. Katba u Sam pat na ka jingbym banse u hap leit la ka leit ban shong hapoh jong ka cyber. Ka por ka la nang ïaid bad la dap 2 baje janmiet. Ka Saphi kaba plie ha kawei ka liang ka ap sah ïa u Sam baroh shi sngi. Hynrei u Sam um shym la wan ban ïakynduh ïa ka Saphi. Ka Saphi da ka jingsngewsih kthang ka leit phai sha ïing jong ka. Ka Saphi kaba plie ka la mut ba u Sam u la leh khnang ïa kata ka kam, um kwah shuh ban kynduh ïa ka Saphi. Ki mih 30 jait ki jingpyrkhat hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat jong ka Saphi ha kata ka por. U Sam pat ha kawei ka liang u la pyrkhat ha kata ka por. Ah, kaba plie ka Saphi ka pyrkhat aïu shaphang jong nga mynta. Bad hadien ba ki la dep kam nangta na cyber, u kpa jong u ruh la dep kam na bank, ki leit phai noh sha shnong jong ki. Bad katba ki dang wan phai na ïew kumta, u Sam ryngkat bad u kpa jong u halor jong ka bike. Katba ki dang rung shapoh jong ka shnong, hangta hi mam ki kynduh ïa ka Saphi. Bad ha kum kata ka por ka Saphi da ka jingdom ka peit sha u Sam bad ka la pyrkhat ha kata ka por. Ah, utei u ïalam shang ïa u kpa jong u sharum shadeng, katba ma nga pat 3 kynta nga ap ïa u ha kata ka jaka. U bym don shuh kata ka jingsngew, u bym don shuh kata ka jingmut na ka bynta jong nga tharai. Bad ka Saphi da ka jingdom ha kata ka por direct ka leit sha ïing jong ka Lily. Mar shen poi ha ïing jong ka Lily, ka kynduh ïa ka Lily bad ka ong ïa ka, kong, balei phi khlem ai ka khubor sha u Sam ba un kynduh ïa nga? Ani Saphi, ha kato hi ka khyllipmat. Phi mar shen mih hi na ïing jong nga, nga leit ban kynduh ïa u Sam. Lade hi markhmat hi nga kynduh ïa u Sam ban kynduh ïa phi. Bad ka Saphi ka la ong biang ha kata ka por, te balei kein kong u khlem wan ban kynduh ïa nga? U shu ïalam shang ïa u kpa jong u baroh shi sngi da ka bike. Kong kong, pyn-ai lem sa u khulom bad ka kot ba ngan thoh kawei ka shithi sha u. Bad ka Saphi ka la thoh kumne. Sam, mynta ka miet ha ka por 12 baje thik wan ban kynduh ïa nga ha trai jong u Dengjri uba don ha syndah jong ka ïing club. Bad lada phim wan ha ka por 12 baje, ha ka por 1 baje thik ngan sa wan ma nga, ngan rung ha ïing jong phi. Wat nym ignore ïa nga mynta, ka Saphi. Bad hadien jong kane ka Saphi ka la tar ïa kata ka sla bad ka la ai ha kti jong ka Lily. Bad ka da ong artat, khie leit seh kong, sngewbha sa shisien leit biang ban ai ïa kane ka shithi ha kti jong u Sam. Ani Saphi, kumno ngan leit biang ha ïing jong u? Haba mynne mynstep nga nang wan ban kynduh ïa u, ka kmie jong u kaba daini kum kaei re. Ani ngan, kaba lah ban kylli da ki spah tylli ki jingkylli. Ani ngan bahana kumno shuh kein ban kynduh ïa u. Bad ka Saphi ka ong biang ha kata ka por, kong, sngewbha seh please, shu bahana kumno de kumno ban kynduh ïa u Sam mynta ka janmiet. Ka Lily ka bapli kam don idea shuh ngan leh kumno ban kynduh ïa u Sam. Bad hadien ka jingpyrkhat kaba shipor, ka shim ïa ka kad ration jong ka bad ka leit sha ïing jong u Sam. Hynrei ha ka jingsniewbok jong ka ha kata ka janmiet ruh ka kynduh biang ïa ka kmie jong u Sam, ka Lily. Nia, ani ngan leh kumno, shaei u Sam, nga kwah eh ban kynduh ïa u. Hynrei ha kata ka janmiet u Sam ruh u don hangta hi. Sam, ani peit seh kane ka kad ration jong nga. Ngam tip balei mynta u bnai nga khlem ïoh khaw, nga khlem ïoh pniang sharak, tip ki leh kulmar kumno kine ki dealer. Sngewbha seh Sam pynpeit lem kane ka kad ration jong nga, ïoh ka la ïap, ïoh ka la kut por. Hynrei kaei kaba pynsngewbok shuh shuh ïa ka Lily ha kata ka por, u kpa jong u Sam ruh u don ha kata ka jaka. U shim da lade ïa kata ka kad ration. U Sam bad ka Lily ki la sangeh ban ring mynsiem shiphang ha kata ka por. Namar ba u Sam u la tip lypa ïa ka daw ba balei ka Lily ka wan ban kynduh ïa u Sam ha kata ka janmiet. Mynta lada kata ka shithi kaba don hapoh jong kata ka kad ration kan wan ha ka kti jong u kpa jong u Sam. Bad kumta hamar ha kata ka por hi u Sam u la mut ban knieh ïa kata ka kad ration na ka kti jong u kpa jong u. Ai ni pa, ngan peit ma nga kata ka kad ration. Em khun, ngan peit shuwa ma nga. Kine ki dealer nga i mynta ki la leh sting bha. Nga dei ban sikla ïa ki mynta ka sien. Hynrei ha kum kata ka por kumno kumno u Sam u la shim ïa kata ka kad ration na ka kti jong u kpa jong u. Bad kumno kumno wut u la shim ïa kata ka shithi kaba don hapoh jong kata ka kad ration. Bad u la thep ïa kata ka shithi ha pla jong u. Bad ha kata ka por u plied ïa kata ka kad ration. Bad u ong, shim pa shim, peit ma phi, nga ruh ngam sngewthuh sngewthaw ki thoh aïu hangne. Bad hadien nangne u leit noh sha kamra la jong. Mar shen poi ha kamra jong u, u la plied ïa kata ka shithi kaba la thoh da ka Saphi. Wan ban kynduh ïa nga ha ka por 12 baje thik shiteng synñia ha trai jong u Dengjri uba don ha syndah jong ka ïing club. Bad lada phim wan, ngan wan ma nga ha ïing jong phi ha ka por 1 baje. U Sam hadien ba u la pule ïa kane ka shithi u la dap da ka jingkulmar. Bad hangta hi u Sam u thoh ha lyndet jong kata hi ka shithi. Wat nym leh ïa kano kano ka kam kaba lah ban wanrah ka jingeh ïa ngi bad ïa kiba ha ïing ha sem jong ngi. Ngan wan ha ka por 12 baje ban kynduh ïa phi. Bad hadien jong kane u Sam u hiar biang shapoh ban kynduh ïa ka Lily. U shim biang ïa kata ka kad ration na ka kti jong u kpa jong u bad u thep biang ïa kata ka shithi hapoh jong kata ka kad ration. Bad u la ong ïa ka Lily, la shem taïew ha ka por ba ki ai phniang sharak sa ïalam ïa i pa. Hangta ngi lah ban pynbeit ïa kata ka jingkynrum kynram. Ka biang Sam kata kaba phi ong ma phi. Bad hadien jong kane ka Lily ka leit phai noh sha ïing jong ka.